Kinong tre jong katanat munisipal ka steps ngi baar ka hanyo tarik jamang arjar posau. Kilalik ban weng no e ka jaka bernyut ka balabu hajan kelenti e ka jat hamut pran. Kane ka jingli weng jong ka Shillong Municipal Board ia ka te ka jaka bernyut kari tanga po ar posau kenta. Bagai hanyo trap youth council sing kemi kalalik ban e kendu e ki officer bat bu da ka jing tho ban paweng no e ka te ka jaka bernyut. Namar da ka jing don jong ka te ka jaka bernyut kalalong penban ka jaka le ki kam sniu banyadi badi drugs bat kum juru ka jing smai utung. Ha ka te ka jingle e kendu ka HWC Kaladawa bat aipor arsngi ka municipal. Belada kamla ban weng apo ki arsngi. Kasenghi kan salai ban weng ban bu aka office juga municipal. Hari na kalian katanat municipal. Klasim kiano ekene kamat. Hakaba kalali ban weng no tanga po ar posau kenta. Kumman kedo hangni. Bakahenyo trap youth council. Kaladawa ban weng no ekte ka jaka bernyut. Kade hadin bakalala pleng ki brew. Kiba injek drog hakapor mesngi mensyai. Hak te ka jaka. Barka jingdon ka te ka jaka bernyut. Kalalong kakabu ya kiba di drugs. Kiba le menle ilade ban tamnyut. Omtang bakidon kinong di drog. Hari kalamiru ka jingsma utung ka te ka jaka. Kabalak tak shi ka de e ki bayat lenti. Bat ki basyong dukan marjan bat ka te ka jaka bernyut.